rukom nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi ki lat ba thait khubor. Wat ha ki por ba lyngkot da lah ban ïa poi lang ïa kaei kaba ka KSU ka kwah ban pynsngew. Ha kane ka sngi ba long kum ka kyrwoh ïa kaei ka jinglong jingman khamtam ïadei bad ka issue them motor. Hadien ngi la ïohi na ka liang jong ka seng ïa ka jingïakynduh na ka liang ka HPC bad ka sorkar ha ki artylli ki meeting, khamtam kane ka meeting kaba dang shu dep shen ki sngi, ngi la ïohi ka don ka jingïathie ka jingïatai ba ka don ka jingïamir jingmut pdeng jong ka sorkar bad HPC. Hynrei kaba pynlong pat ïa ngi kum ka seng ban pynsngew kane ka khyllipmat ka long hadien ba ngi ïohi ba na ka liang kine ki briew kiba shong ba sah hangtei haba ki ïakynduh bad sorkar halor kata ka phang ba yn sa pynkynriah noh ïa ki na katei ka jaka kaba dei ka long pending issue, ka jingdawa ba la slem bah da bun balang ki buh ryngkat bad ka kyndon. Bad kaba sngewphylla ka long ba kata ka kyndon ka long ba ki pdiang ban relocate noh ïa ki, hynrei ki dawa pat ba dei ban ai kata ka 200 square meter kawei ka longïing ryngkat bad ka song pisa da lyngba ka la 20 lak ban shna kata ka ïing. Te nga sngew ba kane ka jingleh jong kine ki briew ka long kaei kaba ngin ym lah ban pdiang ïa kum ka seng baroh kawei. Bad ngi phah ruh da ka khubor kaba shai sorkar ka long ba kam dei ban entertain bad kam dei ban sngap ban sngew ïa kum kine ki mat jingdawa. Ngi kren da kaba shai ha kane ka sngi ka long ba kine ki Harijan ba shong ba sah hapoh them motor kim dei ki khun khlieng kpoh jong ka sorkar. Te lada kine ki briew shi bynta ki pyni ba ki kloi ïa ka ban mih, shi bynta pyni ba ki buh ta kyndon kaba eh ïa ka sorkar, ki pyni ba kine pyni ba ki kham long halor ma ki ban ïa ka sorkar. Ka long kum ka nuksa lada u nongshong wai, lada ki trai ïing ki la donkam ïa ka ïing, ki ong ki nongshong wai ki wad ïing noh shawei. Kam dei kamram jong trai ïing ban pynwad ïing ne kamram jong nongshong wai ban wad ïing. Kam shmut tang ba la ong ki leit wad ïing noh shawei ba la donkam ïa ka ïing, phin ong ba dawa ka la trai ïing ba pynthied bad jaka ban shna ba ka ïing sa mih. Te nga sngew ba kum kane kum pyrkhat pyrdaiñ jong kine ki briew ba shong hangtei ngi ba kam dei ba ki kwah ban ïatreilang, kam dei ba ki kwah ban sngap ban sngew ïa kaei ka jinghukum na ka liang jong ka sorkar, hynrei ngi ba pynban ba ki pyrshang pyni bor. Bai kita ki longïing kiba don ka jingïadei ki long lah ban trei kino ki tnat department bapher, la phi ong jong ka state ne central government ki don ba trei hangtei. Te hynrei ïa kita ba sah be-aiñ ym donkam hi ruh ban nang ïa ñiew, ki don katno ngut hynrei shu jynrat beit. Nongsah be-aiñ ym donkam hi ban ïakren nongsah be-aiñ. Ta ka daw ïa ka dei ka kamram jong ka sorkar kaba dei pynkynriah noh marmar ïa kine kiba dei hok ba ka sorkar kan facilitate ïa ki. Kum ki nongtrei jong ki tnat sorkar bapher bapher kan ti kiba dei. Hynrei ïa kiba sah be-aiñ hi ym donkam ban ïakren, hap jynrat beit. Ngin sa tip bniah lyngba kiba lad ka lynti ba ngin wad ban ïoh ki nambar jong ki khlieh briew katno kiba dei hok nongtrei sorkar. Hynrei tang kawei kren kaba shai ka long ba lada ki dei nongtrei sorkar ruh ïa kitu wat kitu ba la kut service ruh nga tharai ka sorkar ka dei sngewthuh. Kumba kren ba ka dei ban apply the same yardstick. Lada ki Khasi ba trei sorkar na la shong thait teng teng ki hap pyllait ïa tu ka quota ki sah. Te balei phin shu long shiliang kata ka rukom treat ïa ki nongtrei? Ki dei kiei kine? Kim dei ki blei. Te ngi hap sngewthuh kata. Te lada ka long liang kumne nga tharai ym donkam ban batai kaei ban sa jia, ka sorkar ba khlieh hi kaei ban sa jia. Ka dei jaka jong no, kam dei jaka jong ki. Kam dei khyndew shyiap jong ki. Kumba kren nyngkong mynne ong ba lada ki trai ïing, ki trai jaka, ki trai khyndew ki la donkam, ba pyndonkam hi ka jong ka jaka, nongshong kiba shu shong wai ki hap ban mih beit. Kim don hok ki ban dawa kumwei. Te nga sngew lada ma ki ki pyneh, nga sngew ba ki pynibor jong ki ïa ki trai jaka, ki trai muluk. Te dei kamram hi jong ka sorkar ka ïa kaei ka lynti ban ïaid ban sngap ban sngew ka jingdawa kaba la ïaid mynta ki phew tylli ki snem. Hynrei kiba shu wan shong thap, ba shu wan shong ei ei lei ym donkam hi ban ïakren. Court ngi ruh ngim sngewthuh ki leit ha court ha kano rukom. Haba ki dei tang ki nongshong wai. Ka sorkar naduh ka day one baroh ïakren ong ba ban pynkynriah ïa ki nongtrei ba shong hangto. Nongtrei, ki nongtrei jong ki tnat sorkar bapher bapher. Trei kita ba shong thap, shong be-aiñ lei ym donkam ban ïakren. Te ki dei tang ki nongtrei sorkar, haba ka sorkar ka ong kam ong kan dei ki shapoh surok, shapoh nala. Hynrei ngi leit pynshong ha kawei ka jaka. Te kin leit sha court ïa kano ngi ruh ngim lah sngewthuh. Ka long ba ki mih shi ki ong ba ngin kohnguh ïa ei ba ka sorkar ka tyrwa. Hynrei ki ryngkat ki kyndon. Te phi kane ka pyni ba ki ma ki la sdang pyni long halor ban ïa ka sorkar ruh. Ïoh lehse kan poi u pud ba sakam mat ka assembly, ka sakam mat ka secretariat, kine ki office sorkar ruh ka ong kine dei jong ngi. Ngi briew. Long ine i jingsdang. La kine ki kynhun kin ailad ïa kine ki kynhun, kin sa mih sa pat kiwei ki kynhun. Namar kiba shong sah khamtam ne sor Shillong lei ki bun wan shong thap. Te nga tharai ka sorkar kane ka dei ka ban sngewthuh ïa kane ka lynti khnang ba kaei ba ka jia mynta ka dei ban address bad kim dei ban jia hadien habud. Nalor kata ruh ka khyndew ka shyiap mynta kam dei jong ki. Hai te ki kot ka sla ma ki kam bad khyndew jong ki. Ka jaka lei jong Hima Mylliem. Te kumno kin shu kam ba ka jaka jong ki. Mynno hai ka aiñ ba ka ailad jong ki ba thied jaka, kata dei ka dei hap ka shi ka shading. Mut ma ki mut smen ïuh roi bad ïa ka Land Survey Act ruh. Te ngi sngewthuh ïa kata kine ki briew la mut ban pyni la jong ka reng. Te dei ka kamram jong sorkar kaei ban leh. Ïa kaei ka jinghukum na ka liang jong sorkar, hynrei ngi i pat pynban ba ki pyrshang pyni bor. Te na ka liang jong ka seng hi kum ngi ïeng baroh shi katta. Ngi kwah ba kine ki briew ba shong ba sah hangtei ki dei ban mih noh syndon. Khamtam ki shong be-aiñ. Namar lada kita kiba shong ba sah hangtei ki dei ki nongtrei sorkar, ym dei tang kawei ka department, ym dei tang kawei ka tnat sorkar, ki don la ka jong ka jong ki tnat sorkar ba shong ba sah hangtei. Ka dei kamram jong kito ki tnat sorkar ba kin shim ïa la jong ki jingkhlieh ïa la jong ki nongtrei. Shai ka long ïa kine ki briew. Te phi sngewthuh ba phi donkam ban leit sha jaka ba ka sorkar pynbeit te quarter bapher bapher ba ka sorkar ka pynbeit ïa kita ki nongtrei jong ka. Kohnguh ïa kata, hynrei kim dei pat ban pyni pat ïa la jong ka bor ban dawa la jong ka jaka na ka jong ka khyndew la jong ka ïing ka sem. Lada ki pyrshang ban leh kumne, nga tharai ym dei tang ma ngi ban khih ban ksar, hynrei ka por hi kan sa poi ba bun balang ka sa pynthei da kano kano ma ka lynti. Ngi kren da kaba shai kata. Te ngi kren ruh ka kyrwoh kaba shai sha kine ki briew ba shong ba sah hangtei. Nai sngewkhraw bad nai sngewbaheh. Katba dang ïaishah bad dang jem. Da ka jingïaishah bad ka jingïaijem baroh shi katta. Da ma ki ki pyrshang pyni pat da kane ka lynti kum long kum man. Nga tharai ym donkam hi ïa ki ban ong ba ki nang dawa kata ka khyndew ka shyiap, kata ka jaka ban shna ïing shna sem. Nga tharai ynda la wan biang ka jingbitar sa shisien sa shiwat jong ka bun balang, nga tharai kata ka jaka shu madai hano ma ka khyllipmat. Kata ka long ka message kaba shai ba ngi kwah ban kren ka sngi. Bad ngi ngeit ba ka sorkar ruh kan sngewthuh ba kam dei hi ban pynsngewbha ïa kine ki briew. Hynrei ki ban leh ka jong kamram katkum ka lynti kaba dei ban leh. Namar teng teng lada shah pynpra ïing pra sem ki pyrdoh pyrsnam, ngim ju i ba ki pyrdoh pyrsnam jong ngi kin dawa ong pynshna ïing pynthied khyndew jaka ïa ngi. Kata ki ong ba ki shong sah be-aiñ. Hynrei hangtei kiba bun ma ki shong be-aiñ, sah be-aiñ. Ïa kiba sah be-aiñ lei na ïakren. Pynkynriah bad bad ïa kita ki nongtrei, ïa kiba sah be-aiñ donkam ïakren leh la ka jong ka kamram. Kata ka dei ka duty paw jong ka government ka dei ban leh. Kumba ka leh lang ïa ki pyrdoh pyrsnam, ïa ki juh ruh ki dei ban apply the same yardstick ïa ki briew ba shong ba sah hangtei. Kumno long buh kyndon da u nongtrei ïa ka sorkar. Te sorkar ka kwah ba pynkynriah la jong nongtrei, ka shong kumno jong sorkar pynkynriah shano ka jaka ba ka sorkar ka dei ban ai te ki quarter jong ka. Hynrei ka jinglong jingman bad ka jingmih kane ka mat jingdawa jong ki ka long ba, ka long kaei ba ka pyni ba ki pyrshang mynta ban pyni bor tang ïa ka sorkar, hynrei ngi sngew ban ong ruh ba ki pyrshang pyni bor wat ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te lada ka sorkar ka pyrshang ban entertain ïa kum kine ki mat jingdawa kine ki briew kiba dei tang ki nongwan shong thap wan duhai shnong, nga sngew ba ka sorkar lei lei ka dei ban pyrkhat kyrpang kein ïa u luk u lak u kup shiliang sum shiliang ban ai jaka ei. Te lada ki nonghikai ki mih hap mih surok ban dawa ïa kata ka tulop ba ma ki kim ïoh. Kat kata ka song tyngka ma ki ki dawa, nga sngew ba ka long kaei bym lah ban pdiang. Te ngi ngeit ba ka sorkar kan sngewthuh, i ka jingstad na sorkar ruh, hynrei lada ka sorkar kan facilitate ïa kine ki briew da kata ka mat jingdawa, nga sngew ban ong i ka sorkar kan sngewthuh kaei kaba sa jia. Hynrei ka liang jong ka seng ngin ym kwah ban ailad ïa kum kine, namar ba nalor ba ki shu wan shong ei, pyrshang bad ka bam ei, pyrshang ruh ka ban pyni bor. Te lada kim sngewhun sngewjuh shuh ban sah ha kane ka bri Hynñiewtrep jong ngi, hangne jaka jong ngi, kan bha ïa ki pynleit phai noh shnong ba ki wan. Ngi kwah ruh ban kren da kaba shai mynta ka sngi long na ka por sha ka por ba dei kane issue them motor. Ngi i ki wan kine ki briew wan na shabar. Ki wan ban mushlia. Te lada ki sngewkhia ïa kita ki jong ki jaitbynriew la jong ba shong ni ba ong ba shah ïuh roit kumta ter ter. Shim noh ki ïalam shnong jong ki. Ne shano ka jaka ma ki pynthied ka jaka. Ne wan tur klar kane ka jylla ka jong ngi. Kim don hok hi ruh. Kane kam poh ïing kam ïing jong ngi. Kim dei ban mushlia ne shakhmat. Te kine ki briew nga sngewbha ban ong kiba shong ba sah hangthie khamtam kiba dei hi ki nongtrei sorkar. Ïaid kum ka lynti kaba ka sorkar ai direction. Kita kiba ka sorkar la dep ban identify ba ki dei ki nongtrei sorkar. Ngeit ba ka sorkar kan pynkynriah noh mardor ïa ki. Bad ngi khmih lynti ba kaei kane ka long pending issue kan urlong. Kaba ngi angnud ym dei tang ki issue hynrei baroh ki nongshong shnong. Namar hangtei ka jaka ym dei tang ka jaka ba la wanrah kata ka jingkhim jingkhapngiah hynrei mih bun ki jingsniew kiba ngi sakhi na ka por sha ka por. Kiba bun ki jingïatyngkhuh, kiba bun ki jingshah shoh, kiba bun ki jingshah thombor jong ki paralok parasnam jong ngi ba ïaid lynti ha ki por. Ngi la long jem ha kine ki snem kumba ngi ïa ap ïa kata ka komiti ba sorkar ka pynïaid beit pynïaid lynti. Te ngim kwah ba ka sorkar kan lehkai kane ka kam hynrei ngi kwah ruh ba ka kam kan sawa kham jam ïa kaei ka jingangnud ban pynurlong kaei ka mat jingdawa jong ba bun balang. I long ki kren kaba shai kane nyngkong ba lada kum ki ka government kan fulfill ïa ki demand jong ki ka sngewthuh government kaei ban sa jia. Haba ngi ong ban, haba ka sorkar ka ong ban shim noh ïa kita ki nongtrei la jong ba shong hangtei ban pynkynriah sha kiwei ki quarter ne ki jaka ïing sorkar kiba ju pynshong ïa ki nongtrei, pynkynriah shata kaba dei ka lynti. Kumba leh ïa kiwei ki nongtrei sorkar ruh. Hynrei kata ka blueprint sa ba kumno sorkar kan pynkhreh. Dak jingkylli ba heh hangta ka blueprint ba kumno. Hynrei ngi kren ba shai ong ka sorkar kam dei ban entertain ïa kine. Bad kim dei ki khun khlieng poh jong ka sorkar. Ki don hok ba ïoh ma ki ban dawa katta katta. Ki dei, kim dei ki kpa ki kmie jong ka jylla Meghalaya. Kine lei ki tang shu wan shong thap da kheiñ hangne lei. Lei kum ka jaitbynriew ngi shu jem lei, lada bym jem lei, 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 hap shu thang lei.